kat nu ngilong ki basngo sarong hakani ka jok jongi mentang ngilayo i ba ka ri khasi jongi kalong kabala kiu hawa baro kileng kham tam ha ki jing puli bat ngilan nut bengin yakop bat kiwei ki jelaru hakabaya dei bat ki jing puli bat ngila tip hidu baka ta jalla jongi ka dik bala biang baha kita ki jaka puli tikalong ke ai ka ba sung tanat ba ngila kiu shisha hak ta jing puli tang ba ka ai ka ba ngayo i pat kadon ka jing ya pher ya kata ka jing puli ha ka jok jongi bat ka jok ka ba menta kala don ka jing pher bak labak namar ka jing puli jongi menshua ki hikai shua kumnu ba phintip ban burum ya ki kimi ki pa bat ya ublei ba fi rong hano no skol ro komot ki hikai be ya kata ban hikai ban duai ti kata ka long ka ai ka banga nga kan mau na du jing long khulung jonga na du bangla sedang ban nang ban puli kamot kelas 1 ngala sedang ban yo jing hikai ban tip syapang ublei namar pangalet ya ka skul katolik tegi ju hikai ban puli ki kot niam kot bible kum tu tinga ju tip be banga jung sung tanat bah tang la dei kata kapor kot niam ngal asung tanat bah banga yo sngap khana bakia thu khana be syapang ta kading yap jisu syapang kita ki jing hikai jisu ya thu khana kum tu ku sngap khana khalung ditang bahanga pa deng as dei nga dei khana ka pa pale jingmut bah nga ju sha skor bah ba ki longkum ki khana ting istanat bane thu khana isngap istanat ban sngap ki jing thu khana tenang ta asa ju sha skor bah tikai ka banga yo anak kita ki jing ya thu khana kilong ki banga sa kan mau sa hadu menta ba kita ki khana kiba ngayo na kita kiding puli kot niam kipen kan mau yang aya kita kipor khalung bat ba kipen kan mau ki ai kiba ngamut dur hakijing mut dur lajong tie bat kabaning kong pat kata kajing puli kaba syong ni school pan kadai kaba ngayo kajing puli ning kong na imei na ipa maman bangawan na school ipa ila pak sei ka kon ila keli jing keli kata kamut lada ngam nang i ong kabiet tikat nu kading soram tang su ong kabiet tenak ta kada ondalet hang ta school ru ngapalet jing mut bahan namar yo na poi hayeng yo ipa i ong biang kabiet tenang ta pade de yalam kai pade rum tu man la ka sondi si yalam kai ba ngidon ka jaka sathi sha dam side ti yalam yang amal la sondi ru na poi kita surok ki tho ki tu ki speed kata kilometer limit kila tho ta tai la kali mut ayu kata tar ngam tip ila ong kabiet tika jing song rem podang khana ban ong kabiet te kamut ngada pele jing mut bahakin bat baro kita ki jing hi kai jong imei pa ki pen kan mau yang ba ngadlong kap khana ka ba sha skor namal bangale ran imei pa ngale ran yo ong bangabiet tenang tapan bat ka school ka baar pa de kadai kata ka school ka bangalet de kata ka school ka bangalet puli nganang ban puli nganang ban tho nganang ban dro bat ngayo kita ki khana temut kita kiding puli tenga supule lendat dengan pak tip kamut ayu bat tat andang alapoi ha ka seng khana seng khasi ngayo ya kita kijing hikai praktikal kabaki hikai ki ong haba phi ya lenti ru phenda dem phenda ya lenti na khmat ki briu kamut ba phenda dem ndai ban chu ya pan na khmat ki briu nang taban haba ki wan kai ki bahayeng ki lok ki jor ki wan kai hayeng ru kamut om dei ban chu khang khardep no hang tu hi kamut hap up hadu kendalalet bat on da khang ne kading khang ru ki hikai ba khang ru da khang da pen ndai ban chu khang lendet ki penting ksuit ki ong hana yo wan snayap
Kiong ta kiong tapi hang dal dat sabut kesenayap kicu penting kanang ba ngin duktip ba ngin pelet jingmut ya kita kijing hikai de kita ki penken mau yang ba kita kijing hikai haseng kana ki hikai ba hadu kumnu ba phinnum lorni ba phinnum muslia ya ka kam jong kiwei kata ka ba phalla ba ka ba ngasngo kendet sisa ba mentah ha kani gading puli ngam yo isu ba ki khun jonga ki yo ya kata gading hikai kim yo ban le praktikal kum kita kini hikai jong kasneng temen ka bangalayo manga mat hang ta ngasawan mentah ha kani karensan bangan pensyai ba ha kani ka juk ka ba mentah ngam yo isu ba kan don kador jong ka jing puli ondang lawan mentah hamtam hakan kini kirensan jong ki social media kibala keren yang ada ka phone kide kibala nang la start kide kibala elite school kide kiba la ya mdai shu ban ya khain tren ru ki ong wat nom khain tren mu ngi dei nanong kondong ro ngi dei kibala stan tang ba ki ong kumnu ki ong ai kong pidai besa hang na pidan long pidan khun pi saang na pi trai kamayu sekum kita ki rukom keren ka banga nget bakim sim yo ya kata ka jing hikai bakim sim yo le si kata ka school ka banga yo manga ngawan na ka school niam ngawan na ka yeng ka ba imei pa ila hikai shuaya nga man ngala yo ka ba bahatam ka jing hikai jonga na ka seng khana seng khasi mau khar kabala hikai dai babus piton khar akor kata kalong bangan ra e kaburum e babus piton khar akor hadu menta banga im kumni bangan tip kumnu bangan keren ngan tip kumnu bangan ai kanu babhan menta ka im lang salang kadai lingba kajing hikai i babus piton kabanga lanang yo susu na lojong imei pa jonga kenang ta kadai kabang akwa banwan hangani kerensan kabang akwa bania thu epi baka don kawai kajing ja kabang alit bu yo khun jonga shat dekhar mangalit pensiong school ngaya kendu ya iwe ibri bana haryana i ong yang pennet shanu ngongan let shadakhar mali bu school yo khun ti ong balim dan school si hang ta jella jong phi hang ta sorba jong phi ting ong kidan ta manga sokwa mangan ai ka school ka bakhambeng ti ong bali phi kwa ba phin yo ukhun ba best tam phi kwa ba ukhun yo phi ai ka ta ka jing start ka ba best paka ting ong ya kata tinga kum ka kami tinga kami lanti kum ta ti ong te kat no ma phi ru phila ai ka jing best ya imei jong phi ki khun jong phi ru kin sa ai ya phi ka ta hi bat kin kham ai bun sha ru tiang ta tie asu pet ye ing asu lingwa bar hang tai ong bat kan mau ba khun jong phi lada ulong top 10 ha ka perthai lada phila le bo yo to khun shadu shakata ka perthai yo ithu shu ye phi ka kami te yo asap sa ka par jong phi te ka ong kan mau ba pensiong school ye ki khun jong phi tangkat ba ken long hapo ka jing penyat ka jong phi om dei ba kita ki khun jong phi ken pas palat ya kata ka jing start ka jong phi namar yo phi do khun yong bat ba tau khun jong phi la da phi bu shadu shata na do menta yo phi do khun ti kata ngas ngo kendit sai kata ti bat nang ta ken na do bi la ong ita ibrio ngam ju e shu ya ki khun dakile pulis shanu shanu nga buat lang ya ki ngong em yo nga do khun sisa tinang taman na kan riu banai ngali wat ya ki khun tinang tapan bat hang ta kadai ke bang akwa bangan ai hang ni baka jing puli kadai ka bakordor ya ka jing im jungi ki brio tang baladang idu no ya ki kemi ki kpa ladang ngim burum ya la ki kemi ki kpa la jong ladang ngim yo asua kata ka school ka bahikai de ki kemi ki kpa la jong kamot bangin num burum yanu bat kadai kumta ka bangalawan ha ka ne karansan ka bangalayo i bakini ki khanna ha ka juk ka bamanta
kam dei bangan keren ben ngan ai ding hikai ya kita kikme kikpa bakin hikai ya la kihun bakin burum ya la kikme kikpa ken satip baki weidu kide kikme kikpa jongno telada kum kita kibriu kibakran yang ngah kane kerensan kiba keli ba tang itho kram itho epi ngan keran ngan le ayu epi tinga wasulingo namar ba kane kerensan kade kebaki request friend telada ngayo i bigi digi kena khasi lada ngam accept ngasu tomet ngasu biit ngasu bakum bakin ong kita kena ini kong iben tin renga burum ya kita kena dengan takadau ngakwa ban hikai ba kita kena ru kibawan ha kane ke platform kide kum kihun ki jonga telada pikiran kum kita kiktin yang ngak ba piong tang tip ngam tip iti yapi ngan keran yapi ngan le ayu di kamut baswa ba pin keran yang ngaru dapat ya ki profile dapat ya ka durhmat ka jongaru kalapau ka durhmat jonga ka ai ka mga pen yapi ya ka jinglong ka jonga ka bangawan na kayeng imay pa jonga ibalas neng lakraw yang bat ki khun jongaru ki long kumta ki khun jongaru ki burum yang bat ken burum ye ki me ki pa ki jong phiru Kitang-katang ako aban ay kading hikay kababahatam kaba ladang ilong top hado kapartayru ladang imburam ya kakami ukpa lajong ngin numburam yano bat isap ay ya baro kita kispa jong kapartay.